Kane gade galanti ka ban lai chi yaw krashai slap tang armit arsingi katne ke jing he jong ka habangi pech saudong jong kilum kiwa kilalong thik kum ka duriaw kilum kiwa kimadan kimadia ki cakarep bat ki penthor kira dap lut tang da ka sudah habangi wan phai na nong stoin ye wan lang bat ki perlok kum besau san mudi nda habangi poi hangne hagasnong hatigor ni la sha khang lanti haga namar ba ka sorok kala tap lut tang da ka sudah namar ka jinjur palat jong slap hagini kindiat singi di nyila sakut hangne hagasnong hatigor ni ha ban samir ru hangne hagasnong hi namar ba nimla shu ban kam siliang te amdai ba sakut tang mangi bat amdai tang mangi ki basa mit hagane gasnong ndrei ki don sipun ki parlok ki jongi ki bawan nas ora ki bawan na shilong ki bawan na nong stoin bat ki balai lech sikiwe ki wegi jaka nila samit lang hagane gasnong hatikor don bok amar bangi don uwe parlok uwe itu ithau bat ubadei na kathany gasnong ga jongi hi balai chongkha hagane gasnong hatikor te nilai kandu i la yalam yangi chika ying ke jongu il ai ke jakat hia jaka dam na ka banta ka jongi ti kumta perlok nim don ai ban siu keliang na ka banta ka jingle bha ka jingle spoon ke jong phi na ka banta ka jongi rei ublai dorongkat bat kerku yo phi om dai tang kata sngi ka pasha khang lanti haga hanrei man lo usnem ha ka ne ka jaka bat kene ka snong lada jur palat uslap kasurok katablut tang dak sudah kumta ka syam jenjar yengi bagin lejing lej namar habangi lejing lej ni habat yaj lengba jong kene ka snong hatigor bat habangi lej shanong stoin ni lej sasor ni lej shagwati ni lej shagolpara ni lej shanongpo ni haban yaj lengba jong kene ka surok wat jong kene ka snong hatigor tikumta lada ka surok lada ka slap kajur katap ya kene ka surok tikumta ngimla ban kam siliang na siliang tikumta niha ban pansange ya kakam lejin lej ka jungi namar ka jinjur pelat jong slap agini ki kindiat singi kidon kato katne gi jaka ki benta jong ka thanya sam ada yang sen dur ka surok kelas niulut kila tua bat jingking kila tua bat kidon rugi sorok kiba kiding kisik kila klem haman lagi jaka